Kandai kasien kabaningkong hapok kajala Meghalaya bo pajba unshim bentalang bandawa thau sarkar ta kiseng ki pakumno pat kani kalong hakapor pakajala kadang syudap ban kenjo Shillong Mail pasan posnem kani kalawan ja tang khendiat kanta bala sapriang ka kubor pa angot ki MLA ka Hills State People Democratic Party HSPDP kila lej ban ai jingkershan ka National People's Party ban thau ya ka sarkar jala hadu bakasur na upajba kalami bat persha jor yakani ka sinjam balashim dekite ki arngot kirang ba kibrang shudap shajet panlong kom ki MLA kini ki arngot ki dei ba Methodius dekhar na motion road badu ba Shakliar warji na motharshan menta kasngi kalai trik ulber ba Methodius ula shuja club naga jaka basong jingalang jongki sengrulom halor kani ga jingle kini ki arngot ningkong lami perthei ga jakbom kamla pen bana bakan pelong yaka jingelang ho office maruda hajan madan he molai put mori hakapor shpo bujim step lasai ka sautrik ulber arajar arpulai ban yakran yaka jing thau sarkar traidi bat ka Nongshet Kylla jongki te ki arngot kibana ka seng HSPDP hadin ka jakbom ka babot ka dei saka seng HYC kabla pentep balasai kasngi ka sautrik uluber kan don ka jingelang pajba Ahmad Pran pan penrem halor ka Nongshet Kylla jong Shakliar wajri pat Methodius dekhar ya ka jaidbynriew nyo trap da ka bakim shim latre ban don lang bat ki sengrulom ban snai ka sarkar klem ka NPP hakajo kapor kila pentep bakan don ru ka jingthang ki tingshap ki jongki hakani ka jingelang pajba pat bandawa bikide ban weng mardor ka city ajing kershan ka jongki ya ka seng NPP hakoi kaliang pat kensan ki social media la sapriang ya ka jing pelong ya ka signature campaign da ka benta bandawa bakite ki arngot ki rangba bakide banweng jingkershan naka NPP bat ka BJP ya ka banthau ya ka sarkar umtang kitei hende kila don ka video ru kabla pen ya ka jingpitar jong wei rangba ubalong nongkershan ka HSPDP ubala tiet bat kurai ka almanak kabla sam do Methodius dekhar hakapor election haringkat ki jingtem ki balai phojaj kabalong ka jingtem ka bapen pau bo umpidiang shu yung Methodius banlong kumunong ilam